Semua bantai BSF Recruitment 2024 din kata klik ya betul ke website kan lami pisha kan ke page pada kan ke page pinui ya kan ni ka preface ke badon CSC connect candidate login but hadin kata klik hang tu betul candidate login kan mi gini pi pendap ya ki email jungpi but phone number and sawan ya verification OTP but sa klik OTP hang tu nang ta setik hang tu captcha bisa submit kan wan ha gani ka profile ki chong phi te to matang in ya page kumno bu phin register shwa ya lo jong but phin sa apply ya ki post hapo ka BSF te mata hadin ba phi la dep ban login ya kini ka apps lani kini ka website kan lami pisha kini ka first preface kata kabade ka personal information kabade hakaliang jong ka kerteng ke jong phi first kadi candidate names lani ka kerteng ke jong phi nang tabi haban pendap ru ya mobile number hakani ka button ka baal nangta pi pendap susu ya email ID ujung pi uba pi pendon kam hak phone ujung pi kenang ba pinyo ya OTP bat pinsuk ruban kopi ya OTP ujung pi tadin kata pi sa scroll kan mi hang ni ba pin enter ya OTP ujung pi hadin ba pi la depan pendap ikite send ya submit ya kani ka button ni ta unsawan OTP hadin ba lawan OTP pihak pendap hang ni sa submit cepet yang ni pinju yang te kerkom pendap ya OTP bawan hapo mobile number ujung pi lane hapo ka message nang ta susu pendap ya OTP bawan hapo ka email gejong pi te pihak ban pendap atli ki OTP yang te hadin ba pila de ban pendap ni kite ki OTP pila ban submit nom ta to hadin bala submit kan lami pisha kan ni ka page but hang te la peni ba username is your email ID password has been emailed to you on your register email nang ta password ru la dep send hapo ka email ke jong pi te la da pi kwa ban login ru pya ban page u email password wadon hapo email ID ujong pi tidin kata kan lami pi syakani pat ke page ka ba pi ban pendap ya Aadhaar number lane phila ru banjit kawai na pning kini kum passport pan card driving license Aadhaar lane voter ID de nakaliang chonga kan khamsuk ban pendap ya Aadhaar na ta kadaw nga pendap hangni Aadhaar number e hangni hi la ban pendap kawai na pning kite ki voter ID lane ki ID proof ki jong phi te page pha ya ki number pendap pha bat hadin phila de pendap sa scroll kan lam yang phi sha kan ni ka page kata ka ba phya ban pendap ya ka date of birth pendap ya ka date of birth nte ka snem ka tarik bat ubanai khau jong phi hadin kata ka age mdon kam ban pendap hang tu ta phya ban klik ru hang ni ka button bade nationality phya ban klik Indian hang te nang ta susu kan wan sa father names phya ban pendap ya keteng ipa jong phi nang ta mother name phya ban pendap ya keteng ime jong phi te page ba khnang ba ka spelling kan numbakla ya ka keteng jong ipa bat ime jong phi bat kum juru ka keteng jong lade khnang ba kanom don ke jingthut ha kapor ba apply ya ka post lang ba kan ni ka email ID jong phi hadin kata once kan ni ka permanent
identification mark on body kani phila ban pandap kanu ha kabaya dei but kajing itu lani kajing sa dak kabangila ban itu epi na shabar takabumut ba hangni nga pandap dak black hair na man namar bu snyu chunga ulong bayong te kila ban itu yang tanglong ba snyu ru nang ta hangni kan wan sa gender te kasong ha gender pide male ne female satik hi nang ta ka marital status ang te pi haban tik hi married ne unmarried adin kata domicile te ang to pi la ban tik no te adin kata pi wan sa ka religion Christian category kadai ST ang ta certificate number jong ST piaban pandap ang te certificate number te hadin ba pila pandap ya u certificate number kan wan ska option ka badai certificate issuing state te ang te kadai Meghalaya ngiyo na Meghalaya ya kani ka ST ang ta issue certificate issuing district te kasong ha ka district jong pi ha AP shong ka district ayu te sa jit hi nang ta issue certificate issuing authority ki authority lani ki department ki ba issue ya ka ST ki jong pi phila ban jit hang te katkum ka department te nga ayo lang ba ka SDO te nga tik hang ne da ka SDO te phila ban jit mano ba issue ya ka ST ki jong pi ma hadin kata phila ban poisha kani ka certificate issuing date ang ta katarik ka ba la penmi la ne ka bala ai ya kani ka ST shapi sapek na po ka certificate kan don hang to katarik te pendap ya to katarik hadin bala de pendap ya katarik phila ban UI hang ni ya ka option ba tho mode of recruitment hang to phila ban klik da ka ba tho direct entry ma ka DE hadin bal adep hang tu phila ban UI kani ka sub category reservation hang tu phila ban tik no baro artli kini ki options nang ta departmental hang tu phia ban klik no te baro lai tli hang tu subha ban tik da kani ka option ba tho no te hadin kata da phila dep ini phi check lut baro khoi nang ta sa save lani next kan salami pi sha kawi pada page Tedin gatu lada pi submit lani phila ban klik itu button batho save but next kan lami phi sha kani ka page but hang ni kini ni pinyo I lada pi open pinyo I kini ki instruction ki ba na kalyang jong ka office ka la batai kumno ba phin le hak por ba phi register lani phi online ye ki to ki post ki ba pher but ngatharai lada ngan batai kini wei kan shimpor but ka video ru kan jrong te ngan bu happy ya kani bar khoi ba phin pulehi but ba phin suthu ya kini ki instruction balada phim suthu phin subha ban comments khnang bangan nang ban batai ti phila ban close ye tu ka page hang tu ba don ka button basau te kan wan ye phi sha kani ka page hang ne phin I hang tu lada ka rukom register jung phi kambyang hang ne phin I hang tu profile update ka badon profile status ka bade incomplete 0% kata ka bumut tampat biang re kani ka rukom register jung phi phya ban pandep shibun ba ki instruction hapo kani ka website te phya ban puli biang te kan lam yang supisha kani ka page ba phila de ban pandap ki ki personal information barok khoi te lada phi save but next kan lam yang supi close biang ya to nangta pe hang ne phin UI ba kami biang kumju hi te wanam kuslai te le bha pandap ha ye ki to ki kerteng kitarik kha barok khoi kan lam biang ya phi sha kani ka page te ha kani ka page phin UI
ya ka address. Ti hagani ka address pin haban pendap ya ka kerteng shnong ka jaka sa ka jong phi ka ba phi shong permanent nang ta ka state nang ta ka district nang ta ka village lani city ka ba phi shong phi sa police station ha ka police station nang ta ka post office tehsil kumut ka kanja shnong ka ba phi shong phi sa hai te hadin kata kan wan sa gani ka correspondence address ha ka ba dei ban ka ja ka sa ka ba long temporary nila banong te yule se phila shift ka ja ka shong ja ka sa shawe la ni phila li shong no shawe ka try shnong ju phi ka don shawe te phia ban pandam lang hang ne te hang ne ka correspondent address pa de te ka bha ba phintik be hang te kala don hang te button but same as permanent address tik be te kala mi yang ne barok khoi ya gi kerteng shnong ngang ta pin code ka state district barok khoi ki ba phi pandap ha ka te ka permanent address kala mi hang ne automatically te yo le se phi sa shawe ka permanent address but ka correspondent address ka pher te mlele phi pandap be hang ne mo tamba phya ban pandap bah ya ka kerteng ka state ka district na ka pin code baro khot ka ba ki panang tu phya ban pandap bah jadi me phila de bang tu phila ban klik hang ne ba don uni button ba tho save ban next hadin bo phila klik hang tu button kan wan hang ni address details save successfully kumut kala biang ka address ka jong phi phila de ban pandap ti kan wan hang ni saka ada details segui kui pa de details ki ba phya ban pandap hang ni kum ki do you have ncc kati phila ban tik nu nang ta do you have sport achievement ki certificate na po ka sport authority ada phila le ban appear ki sport hak ba de bat ki national and state level ada phio ki kinja certificate te phila ban type yes ada ki pan ki certificate ru phila ban type temo ada phim le ban appear ba de phim pat yo ki certificate e phila ban type no te Tidin kata pihak ban pendam hang ni ka button badon fiscal standard ka height hang ni ken kadi ka pakongsan ka height pide ban page bha ya kite ki jing batai no pok instruction ka height jongi ki st kade 160 centimeters ang ta ka chest pade kade 70 centimeters mo but ya ka weight pade da don kam e ban da khen tiak patiak te phila ban pendam kat kum ka medical certificate ka ba phi theu la nei phio na po medical office tengne kan mi shu sa ka blacklist la ne declaration is there any criminal case pending against you phila ban tik no is communal or gujarat riots no is candidate who had ordinarily been terter turu phi ha ban tik no baro lai tli gitu ki option phila ban tik no yadin kata phi tik biang hang ne ba tho save and next so haba phi pandap ya kinu ki kerteng ki ba ki pan hapo kani ka application form pin so banda check ba khanang ba kanom don kajing bakla edin ba phila de ban klik hang to kan mi biang sa kan ne pa de go ka page hang te pin tho ada detail save successfully kumut kala biang tiang ni kan wan sa kan ni ka option ka badon qualification ti phya ban pandap hang ni ya ka qualification ke jong phi phila pass class ayu ka ban ko te lada phidep matric nani class 12 degree kumta ta te phya ban pandap hang te nang ta certificate number phya ban pandap hang tu option ka ba a te pe bha na po ka certificate ka jung pi don number nang ta year of passing usne mayu pi pass state pi de na ka state ayu nang ta board la ne university phya ban pandap hang tu ru te ngang ala de pandap haswa te kami kumne jingsha ha ba kapor ba pi pandap no kong kanumi rekomne directly be kan lame phi shakani ka page ka ba don next hangni te adin ba fill up de pandap ikte ba ro khoi te phiri click no hangne button ba tho next te adin ba fill up click to kan lame phi shakani ka page ka ba don work experience chubula da phidon ya ka work experience lani are you employed lada phila tre hangno phila ban tik yes lani lada phim pat tre pa de pitik be no te ka kham ha
yang ngai phi ban tik hang ni ba tho no nama kanom ban la ne kanom pan bun ki details ti phi tik biang to ba tho next kan nami phi sha kan ni ka page ka badon ya u certificates la ne document uploaded te ha kan ni ka page pina ban pandap ya la ne pina ban upload ya ka dur ko chung phi ya ka signature but ya ka certificate la ne ka school certificate ko chung phi te ha ka ban kong phi ha ban shina ya ka dur ko chung phi te kumbangal ong ki don ki instruction kumno be phin upload ekini ki documents te ya ka dur la kumno ka kilobyte kamduna ya ka laipeu hadu chispa kilobyte ba ka signature pade kamduna ya ka arphau du sanphau kilobyte hangni ka don kiching patai notes nang ta shushu ya ka certificate pade kamduna na ka laipeu hadu chispa kilobyte hi hangni te pin subha ban shna bha ya kini ki documents namar lada kini ki documents kinum biang katkum gijing pan jong kani ka website te kanum apiar hangne kata ka bumut kanum pediang te hadin ba phila dep shna bha phila le bha kata ka bumut ba kan mi bit kuni kumbanga ngala dep shna na ta ka daw nga hangne ngala shna bha te kumno bangan shna ru ngan sapni yepi te kani ga ditang ka sample bangala dep ban shna te hadin ba phila dep ban upload hang te bar khoi sa tik hang tu badon ni blue button bal adon dak tik hang te hang ta sa tik lane sa submit hang tu ba tho save and next teto shwa bangan poisa ko wi ka page hang ne ngan pani phi kumno bangan upload ya ki documents hagani ka preface nane ka page ka ba nya ban upload ya ki documents page hang ni hanaman snau te ka ne ka image ka de lai plai point riu kilobyte ya din bang adep snang tu page kalami hang ne lada ka duna le ne ka tam ya ka te ka byte ka balabu na ka office kumut kanum apiar hang ne kan wan dak saw kumut phya ban shna chi shna te ka ne ru page ka bala biang ngala adep shna tikna hi ya kidur te parlok lada phim tip kumno ba phin shna ya kini documents pin subha ban comments ya hapok comment box section ki jonga ban ngan sabatai phi kumno ban shina ya kini ki documents page hang ne phin yang te ngan upload no da ka bangala dep shina bha hak be ri ba kani ka certificate ngan school no kham shroom kadwan kani ka certificate ka bangala dep shina ha ka byte ka ba pan kat kum na ka office jong ka BSF pe hang ti kalami hadin bala dep ang to nga tik hang te nga sa tik ne botho button save and next hadin ba pila klik yu ti button kan salam ya pi sha ka wi pa de ka page hoi kan ni kumne close ba yu ne pindon kamera ban open pila ban close ya kan ni ka page nama hang ni kin don ki instruction ma page hadin ba phila dep upload ya ketu the documents kadi ka last options te phin yu yang ne ba ka thok profile update profile status complete la ne complete completed hang ne completed kadi 100% ka bumut ba kala biang lot adong shilong phila dep ban register ya ladi apo kani ka website jong ka BSF recruitment ajar saw ban hadin kata phila la ban apply ya kitu ki post ki ba pher ki bangala dep ban peni la ne batai ne batai phi te phin yang te ba kala tho complete ne completed te sumpha ban apply no ya gitu ki post ki ba phi kwa kat kum akhirdan ka ba phi phila pandep hang ne ba tho apply new advertisement te wan num apply direct namar phi ban register show yalade din ba phila dep register phila ban apply no hang ne ya ki post ki jong phi dengan bata ya kata hakui pa de video tang kata hi khublei shibun